On setdempo ke stadium ha kecilakai juga Fran Persia ya ke Norway. Ki pajba no kersian football ha ke leng ke perthai. Kidang ap kemilinti dia ke mesim ke Bashirham ya kecilakai ke bakrau ha pedeng ke France bat ke Norway ha ke ne ke World Cup. Kane kecilakai kam day tang ke kon ban yo point. Hendrai ka dero ke kon jongki ar teliki kan hon di barang don ha ka rukom ilakai ka babha du kata-kata ha ka ne ka lumpung ka France ka badai ka wei naki kan hon ba klan bor tam ha ka perthai kalapan iya ka bor jongka nadu kicilakai paningkong kirang ilakai ka France kilai ilakai de ka singa teli pat ka jing start ka bakrau bat kilala ban job ya kicia kon ba kongsan ha ka ne ka lumpung kinong kersan kingej scam ba kaneka kanhon kala ban leg hadu ke final bat wat ban raru ika trofi lada ka peteng ban lekai komba klale nadu basdang na kaliang jong ka Norway pon kibru kem syam la kmelinti bahkan long ka kanhon ka baklain hendrai kala pen kendet ya ki bapon da kecilakai ka bai tenat jongka kirang lekai juga Norway kilapan iya ka mesim jong ka kon ka baklain bat kim syam lating wat ya ki kanhon ki ba he tamru kane kala penlong ya ki bapon ban pengor bha ya kane ka kanhon bat ban ithu ba ka Norway kala ban long ka kanhon ka ba pen kendet tam ya ka World Cup mentau snam arajar punreu ka kon ha pedeng kine ki ar kanhon kala pen ki wen ha ki social media kinong kersian juga France ki ong ba ka kanhon jongki kala ban job sok hendai kinong kersian juga Norway pat ki ngej ba ka kanhon jongki ka don ya ki ka buksiar pan penlem ya ka France ka keren kelajur bha hadu kata-kata pat ki pajba kidang ya benta ha ki tainya halor kani kamat mano ban jom ki pajba ken kemilinti bha ya ki kloria lekai jong kini ki kanhon ka France ka don ya bon kirang lekai ki baponam pat ki bala yo ajinya ro ha keleng ka perthai ka Norway ru ka don ya ki rang lekai ki bala ban pen kelai ke lekai ha kanu ka por namar kata kane ke kon kala ban long ka bai tenat bha nadu ka minit ka baningkong hadu ka bakot ka we ne ki daw ka ba penlong ya kane ke kon pan long ka bakongsan ka long namar ba ka risol jongka la ban pen kelai ka kerdan ha ka krom lada ka France ka job kan penjan susu ya ke rong syakawat ke babot hendrai lada ka Norway ka job kan long kanong job ke bakrau tam ha ke history jong ka Norway bat kan pen kendet ya ka perthai barok ka wei kinong pej ha ki cilekai kelas tang ban thit tiket bat bon ki stadium kendap dagi pajba ki bawan na keleng ka perthai ka cing kemen bat ka cing kemilinti kelas tang nadu menta kilama juga France bat ka Norway kin saher hasaudong ke stadium bat kinong kersian kelapan kre ya ki cing ruai bat ki cing syat jongki pan ai mesim ya laki jong ki kanhon ki cing lekai kom kini ki jusakan mau ha ki history joka World Cup haba ar teliki kanhon ki baklain ki kando om don mono belak bantib lupa ya ka risol ka wei ka cing lekai ka babha ka wei ka kol ka bapla ne ka wei ka cing bakla kala ban pen kelalot ya ka cing khon habaro ka wei namar kata ki pajba football ha ka leng ka perthai kin sapai te ka cing sotanat bat ka cing hon mensim ha ka ne ka cing khon ka bakrau hato ka France kan beteng ya ka cing lenti jong ka cing job lane ka Norway kan pen kendit ya ka perthai da ka cing job ka bakrau ka jubab kan pau ha ka sngi jong ka cing lekai ka wei ka bentah ka ba pen shisha ka long ba ka stadium kan dap smam dagi pajba ka sur cing ruai kan sawajam bat ka cing lekai kan long ka wei ne ka cing khon ki ba kong santam ha ka ne ka World Cup kinong kersian kila ap da ka mesim ka Bashirham bat bon ki ong ba on setdempo ke stadium ha ka cing lekai ka Fran bat ka Norway